Khublei shibun ïa phi ki subscribers kiba la ap na bynta kane ka jingïathuhkhana jong nga kiba man ka janmiet por 7:30. Mynta nga kwah ban pynshai ïa ki katto katne tylli ki comments ha ka video kaba la dep. Bad nga kwah ban ong bad ban ïathuh ïa phi kumne, ba ka ri India ka khlaiñ shiphew shah ïa ka Pakistan ha ki kam thma. Bad nga nud ban ong ruh ba lada ka India bad ka Pakistan kan khie thma, ka India ka shu long kumba ïalehkai bad khyllung lada ïaleh thma bad ka Pakistan. Sngap bha. Ka India ka don ki tiar thma kiba paka jong kane ka juk. Bad ki shipai India ruh ki long kiba experience bha ha ki kam thma. Ki bor nuclear jong ka Pakistan, ym pat don uwei ruh uban kot na Islamabad sha Delhi. Namar ki ballistic missile jong ka Pakistan ki dang don dang tang kiba hapoh ka 500 kilometer range. Sngap bha. Ha ka snem 1998, ka India ka test nuclear ha Pokhran. Ha kane ka jingtest nuclear jong ka India ka la pynkyndit ïa ki ri jong ka pyrthei baroh. Bad lehse nga nud ban ong ruh ba ka dei ka snem jong ka jingïoh record jong ka ri India ha ka jingkiew kyrdan ha ki bor thma. Tang mar ïa test ka India, ka Pakistan ruh kumba ka ju long ba ju kwah ban ïaknieh, la pyni bor ba ka India ka la test nuclear. Hynrei u nuclear ba test ka Pakistan u khlem long success, kaba mut u khlem pynthei. To ngan ym detail ter pa ter katno tylli ki la ïa test bad katno tylli kiba success bad ki unsuccess. Hynrei ngan poi noh sha ka snem 2020. Ha u bnai January ka India ka test ïa u K4 ballistic missile uba 2000 kilometer range, ka la long kaba jop. Ka Pakistan ruh kumba ka ju long, wei ba ka test India, ka Pakistan ruh ka test. Sa ka pynbud sa ka Pakistan ha u bnai February ïa u ballistic missile uba 600 kilometer range. Khlem success, kaba mut khlem pynthei. Baroh ki tiar thma jong ka India ki long kiba khlaiñ bor. Jong ka Pakistan ki tiar kiba rim bad kiba tad. Kata ka shong ha ka jingkot bor ka ri. Lada phi kwah ban tip bniah ïa ki tiar thma jong kine ar tylli ki ri, sa comment. Mynta ngin phai sha ka China. Kano kano ka ri kaba kynduh khappud bad ka China kim ju don jingsuk. Bad ka India, ka China ka ïadei border 90,000 kilometers. Ka China ka dei ka ri kaba khlaiñ bor tam ha Asia. Ka India ka dei ka ri kaba wan ba ar ha ka jingkhlaiñ hapoh Asia. Ka China ka long number 3 ha ki kam thma ha ka pyrthei. Ka India ka long number 4. Ka China ka dei ka ri kaba bun shipai tam ha ka pyrthei. Ka India ka dei ka ri kaba ar ha ka jingbun shipai ha ka pyrthei. Ka China ka long ba ar ha ka economy ha ka pyrthei. Ka India ka dei ba san ha ka economy ha ka pyrthei. Ka rukom thung shipai, ka China ka shu khot ban rung kam shipai, PLA, People Liberation Army. Katba ka India pat ka thung kam shipai ka da jied naduh ka rynïeng rynïot, ka met ka phad bad ka kyrdan kat ban biang ban long shipai. Ka China ka kham bun ki tiar thma palat ban ïa ka India, hynrei tang khyndiat ngut eh kiba nang ban pyndonkam ïa ki tiar thma. Katba ka ri India ka don kham duna ki tiar thma, hynrei baroh khoit ki shipai India ki long experience ha kaba pyndonkam ïa ki tiar thma. Peit hangne. Ha ka snem 1967, ka thma khappud ka India bad China ha Nathula sector. Jop ka India herkrat ki shipai China. Ki shipai China ki ïap 400 ngut bad mynsaw 450. Ki shipai India ki ïap tang 88 ngut bad mynsaw tang 163 ngut. Ha ka snem 1971, ka thma Pakistan bad ka India. Ka ri India ka buh por tang 14 sngi ban pynliem ïa ka Pakistan. Hynrei tang 13 sngi ka Pakistan ka la liem lyndang bad ka la surrender. Ha u snem 2017, ka la don ka jingkulmar ki shipai India bad China ha Doklam. Bad la dep ïa pynbeit sngewthuh jingmut hapdeng u Prime Minister jong ka ri India bad u President jong ka China. Hadien 3 snem, kata ka dei mynta u snem 2020. La mih biang ka jingkulmar hapdeng ki shipai India bad shipai China. Kata ka dei ha u bnai May ha Naku La sector ha Sikkim. Saw ngut ki shipai India ki la mynsaw bad 13 ngut ki shipai China. Dang ha ka 6 tarik June kaba mut mynta u bnai, baroh artylli ki ri ki dang ïa dep ïa pynbeit sngewthuh jingmut ha ka jingïadei bad ki jingeh kiba ïakynduh ha ki khappud jong ka India bad ka China. Hynrei ha ka 15 tarik, ka China ka la pynkheiñ ïa ki soskular bad ki India, ha kaba ki shipai China ki la ap ktem ïa ki shipai India, bad kaba sngewsih ka long ba 20 ngut ki shipai India ki la ïap bad saw ngut ki la mynsaw. Katba na ka liang jong ka China ym shym la don report ei ei kiba ïap ne mynsaw. Kine ki 20 ngut ki shipai ki la ïap ban ïada ïa ka ri India ba ïeit jong ngi. Kane ka jia ha Galwan Valley, East Ladakh. Ka khubor ka ong ba la don ka jingkynton shipai jong baroh artylli ki ri ha Galwan Valley. Tangba ngi kyrmen ban poi sha ka jingïasuk, ban ym poi sha ka thma. Ai ki bor shipai bad ki bor tiar thma jong kine ki artylli ki ri kiba khlaiñ bor jong ka pyrthei, number 3 bad number 4. Next.